Yaro itry. Nyai ngu itry hakani ka por ka menta sa chi sen pat nila banwan. Banwan ra ia ka kubor bat ki jing hikai jong ka tin ka jong utry ken. Chisha utry ulang babha bat ulale isen ai yengi. Nakawe ka por sa kawe pa ka por. Hoy ada perkhat ia ka por ngila jan kut snam hi. Stang ka tu kat ni. Hanre shwa bangan ya chaprang hakani ka sngi. Hai kia kani ka jing hikai. Hakani ka jaka lember kini ki shakri ki jong blay. Ikwa ban khot sobhai ru ya fi shaka healing festival boirombong haga khat lai bad khat sautarek hamadan kurkalang long lupa balapan kre ni kermen bangin yo ya fi bad kla dei ru kapor baki kon kla kut exam kla doni kapor ke balat wan jathe ben yomat ya ka jingger khu kai na fi pet yangi na kanono ka than ka dong ken jongane ka jala ka jongi but hagane kapor mentang apek sobaro iki shakri ki jong try mai pasabante sardon Pastor Fair kunjuri Pastor Lang. Ido dia kaban keren dia tin ke jong blay. Hakani ke sngi. Namar kini di ke sngiru. Hoi habangi yo I ba kata ke jingki ke jong museum. Ke jur ba ke jing khotru ke jong try. Kalong ke ba ngiyo I ba menta utrai usai ki babon ki shakri. Henry ngiyo I ru ki babon pat. Ya ke ai wi ong utrai pat kim tra ya kaban kongo. Babon sin ke ai ke bu ong utrai ki bu teng. Teng kia tunjuk ia utrai, sisin, arsin, laisen, ugidian, tunjuk ia utrai, henry ukongu no pat ia utrai. Hari kita babon pat mentah kia tunjuk sa ia utrai, hari kim ju ia kongu. But ini keren hakane kesengi, ya kata ke pangkai, bangangai kenon rai ke jingkir ku ya pi, yo ada mapi, ru hakane ke por, ajudan ke por ba utrai Ukraine ya pi, yo pila jubu tengangai, kene ke jingikai ke nyarap ya pi, bakumno ba pi de ben yang no hakai ba ong utrai lani ka tin utrai ka dengan IT shoi pasabantai hakane ka por ba inlam prangi hakane ka por ya kane ka ji kai ka kulai sibun pastor ke jimpriang sobha ke jongpi vi pastor dan lang ni bangi ai kulai sisaya piru ki sngap ya kane ka kubor ya kane ka ji kai kane ka sngi ka pementa hoi kong ba ngila ibu ini ka subject kane ka sngi kalong sya ka basngot na do kata ba ublay uday ublay wakhat ka baningkong ublay wakhat ya ki breu ia kaban kala ka pamut ukhat igi breu pan pai no naga pop bakin pai bakin yo jisu bakin yo ya ka jing penem ka baar kalong mo bleu khat ia ki shakri gi jong bakin wan bakin yeng naga menta jong habangi puli ki tin ka jong blei jisu kat bunang ya wong iksenran jo kmi kalan kha kala berli ki nong tre ki khindiat ukhat igi ki nong tre tadai tangi I ba kumbang ongi pimene bu khat chwe ki nong pop ba bu khat ki nong pop ba thin jumblei ka ong ma langi puli ki sti ben kong ki koren kal nong ban yow khat ka ba ar bu trai wong ni na maru taw mra yo bala khat utrai ulong bala luit u jong utrai kum juru uta bala luit yo bala khat ulong mra jong kris u jisu u khat chwe ki breu naga jinglong mra ban a he ki ya kata ka jinglai luit menshwa ki breu ki dei ki mra jong ka pop Mangi magini kisgi baka pop em ka long so casual. Mo? Ngi sisya kata ka jing shong kapatar. Ka alom ka spot tentang ka jing shong kapatar bat ngi gini kisgi mo kata ka jing tu khana mo ka ba lapau social media ben ki breu ka ba shong ka do syajar tamru bat ka yo ka world record. Dan rain dan ram shu bat ka ni ka jing shong ka long sya kumba di sya a cup of tea mo. Tadi tangi ba u jisu u khot yang i yakini kisngi ya ki babon ki breu u khot iki shaka jing kala kamot marbalai ba ka jingwan ju kala jan hado kata mo gani ki jing shong kapathar u jisu khot te ngin ma mo ka por ka jong noa pastor ran kum lo phi batai khindiat se ka por ju noa shwa ka jingwan jong trai kan long kum no But kataru gede ke ba Jesus Christ udah keren ni kata ha gospel ka jong Matthias ka lenong ka ba apusal ketien ka jong blay ka ong hangni ka ong ba Jesus budang batai ki sanan wang omdan betip ya kita ki sngi lani ya kita ki por ha gospel ka jong Matthias number apusal ka khat ka ba lai punyau ka om ni tikumba lalong ki sngi unowa kumtaru kan long kata ka jingwan khunu breu na ba kumba kalalong hak ta ki sngi ki ba menshwa kata ka jing shlei bakilaya bam kilaya di kilaya shong kurim bakilaya pun shong kurim
Tan anda takasngi ke bau Noah ulalej apo kata ka ying liang. Ba kim shim la sit nyau tat anda kalawan kata ka jing shlai bala rongno yaki baro kum taru kan long kata ka jingwan ukun ubreu. Mada bu Jesus Christ uladam kren syai kata mo wang maki kini kisngi ki bakado ki lang kum kisngi ki jong Noah. Noah uladam maham. But shim dan basngap ne ketin jong blai ka ong pa dan basit nyau ya kata ketin ke bau Noah umaham. Kelas subang ha kata ka jing ka jongki. Hakata ka jing syong kurim, hakata ka jing peni syong kurim. Hadu bagadawan kata ka jing shlai. Baka rong no iki baka penyap senan no ya ka jing ka jongki. Bat ngastunat baham ya ka ega ba upol kren ru kata haka iwit sloni. Haka lenong ka basan. Baktin ka jong blai ka dekat ka balai ko kat ba kidang ong ka jing suk bat ka jing skemba anda komta ka jing jot bakendit kan ngat haki. Kumba ka jing suk kon haka bre ka bupun kon bat kin yo light show dalile. Kata ka jing shisha kini kisngi bamenta. Kaktin ka jong blay kala maham, kaktin ka jong blay kala wan ra ya kata ka warning re ondan basngam. Re andala ka wan sha kata ka jingwan ka jong trayam kan long ka jingjat ka bakendit yaki. Kum kata ka jing sukhun ong kaktin ka jong blay. But ondan bala banli esho akum kata ka por. Tadaw em kat ba ka por kadang biang kat da ka por kadang don bau Chris udang khot ngini man sngap ya kata ka jing khot ka jong tray. Ma kata ka mon ka jong blay. Ublay la pun pau syai kata ka mon ka jong nakamenta jong ab jingi wepi we kibri kita ki jing thau ki jong blay. Ha ka gospel ka jong Yohanes nong ka banrio. Ha ka khot ka basaw pau u Jisu do ongom ni wong. Namang kani kalong ka mon ukpa jonga ba ubreu baro uboy i ukun. Bat ubanget hau unyo ka jing ka bam chkut bat ngan penipat yu hakisngi ki bakado. Kata ka mon ka jong blay. Ba baro ki bai i yau Chris ka bumot yau kun jong blay. Bat ki banget hau kin yo ya kata ka jing ka bam chkut bat uangan penipat yu hakisngi ki bakado. Ketin jong blay ka da kren syai ya ka jing ka jongi. Re babun sen ngem tre ban sngap ya ta ka ketin ka jong blay. Ngem kwa ban ya kata ka mon ka jong blay. Ngi kwa ban ya ka ka mon la dia bat kat binginang ya ka mon la dia kana wan sha kata ka jing su la kata ka jing penjot ka bakendit am hang ta bangin angrong im la le isu. Teraw kat bau try udang khot angin sngap. Kadi bangim de ben ai daw. Ngem de ban ai daw pastor. Gusto no na Pastor Fer. Karib so kata habang ikan yang kani bentang ismo ba siyang ilong kum kita ki skri jong blema ya ba beli lap ha kanang yang ni ngikan yang kani ka mat namar ba ni em magini sni sya bagi pej aborok saudang pastor ni lap bai ya ka jong sya kum bela thok ti jong blei bat kum fila batai paso mentama ya ka pop bagi beri kim shim shum ka pop sim ya kam ka jingen bat ngasngo bagi beri ha bagi pop ki sngo khan man ji osone ki beri bon ki ong ba lagi keren kam tam judu sa jo ya kata mo ji osno ba menchwa wa dum ta gi ong ba de di ta me khan gi ka no mat ki sngo sorong dum sto bon khan gi ka ta mo ngam berbuat de ka khamat jun ki sto ngal sngo ki su sorong khamat juni jing be bat kum jo ki maki sto ki pet jeng yen kum ga jing be ta bat kum bala batai mentas phong no wa ba kum no ba ba lailap ya kata ketien bara bagi beri ki osno ta ketien bat kita ong mo buni du be ta bat kita keren ben bai u bat khamtam la jualap ya kata khatin mung la ju osno ro bokum no ba habosnar yeng le ya ba mla mundur ta pastor ya ba bat ju osno kata ba khamtam le bla ong ru ba padan slap pastor hakati ki por hadu bagi beri ki reslingo bo slap bokum no tan wan ne kata kumno ka amlong kata ta hande mo ni u free jong ble bo plau keren hadu kata kumne hadu bawan kata jinjara pastor ba kumno baka bitar ka jomblay kalap hakata ka hakin ka yamo ba kumno bo bli bitar ba ur perslay sa ko makalong gum juta kin gipuang ni emang ni singi menta ba nilap da ka kitin ka juus ka ju na ka por ki bri kim snap satia bat kumlay krementa mo ai daw ba kan mau ba bo blayam ya unu bri bo je ta pastor bli bo je kum to ur ka ditmu uda ong ada stino rom no prang tu ong ba ya ki bola tmu lupa ya ki taw lo khodru bat iki bola khot ya kita wala pengkesan bat iki bola pengkesan ya kita wala penyemburam bat sha sha bo bleng khot kamu urat perjitu te habo bleu tmu kamu kadibet kata ka jing pinya ka sura bara bo tmu ya taw khot pastor ba halo no taw ong ya taw bola khot par open kesan kamu un penle kan ga jingja kan ke mar liba kita ba penan buram beli pastor na ga ba te kalau kum ta pastor long ublay subun khot kamu kena temu ston naga benta ka ke bashkmat tengah sngo ga digaju ston ni im magini si menta bat khamtam mo bani I ba ka pop kalong kan ni
kami simji pastor kamla ban sha te mata kadang yelap nang ka ketian bat ka deisha mo so ka mangia puli ni ka tien ka jong blay bang kan ma bangi bau jisu khat na kan ma ya ka jing khat ka jong Petros bau jisu ong Petros ba nyot ikan ikan liang ba kham jele bau Petros usu pun ko ngo ba ya ke bau Kris Ukran bat anda ladep kata ka jinlap ka jong jisu u jisu khat yu Petros bat habau khat kemut udan ka jing temu na kamta u Petros bau ong yu Petros ba menom long shu nong tong doka rei menlong no nong tong brio Kumushkini kitini pi yang ta tiak pi yang to bo anda ba ka lieng kal adam u Petros ong ni kintin kilet na nganga di nong pop u sngo thu ba hakata gaski u yeshem om tang yu brio ndai bu yeshem tang yu tau jisu ba kan jado ndai yu I ya kata kamba bu sngo thu ba kan ne ka dai na ublai namar ula jumlien ya kata kam barash kata ndai umpat ju I menoro ba kata ka jar ka jong u kan shlei da kita dok kha bat hadu bada la jankat bat ba ka pliu ita ki dok kha bagi lieng ki la jan ngam tadai ta wi thu o ni wa yang bat nga badan bat nga udai blai dong kilai no nga nga nong pop ba kata am ka bas tiang adu kata ba u Petros wi thu yu jisu ndai tang bi Petros yo revelation tu buni umdai ordinary man lenga yang khmat jong play utip ila de wi thu ila de bu de nong pop deng ta wi thu yu jisu bu de nong patem dei tanga sngo em la da ki briu ki thu yu try da bu de we try khat bisnom no ne sadan so ka di ka jingkhot ka bakrau tam du na ki jingkhot baro am ka de ka jingkhot sya kata ka jingpen em de ada ngi pet gi farsi jong jisu bobon do ka de pet ka jingkhot sya ka jingkhawai jong ka jingpen em gospel ju lukas nang khat sao kren mo ang tu ba kadan kata ka jingkhawai ka bakrau te par ka tu ka jingkhawai ka bakrau hang tu bo jisu kren ka tu farsi be ka de bet ka jingpen em ban ya ka jingkhot banlong sakri yublei jingkhot mo banlong prophet ne banlong pastor shwa banlong kita umat ka jing sedang shwa ka de be ka jingkhot sya ka jingpenem ada umpat yo ya kata ka jingpenem ka jingkhot jong ka jingpenem long lian kata ka jingkhot banlong sakri yublei ru te tingi I ba ka de ka jingkhot banlong ban yo ka jingpenem te mo ka de kata ka bakala wong ka bas dang tam do lani kata ka phang pedeng jong ka jingwan jong jisu ru sya ka ni ka perthai mar uwan ban khot no yangi sya kata ka jingpen em bingila du no te kata na du ba u adam la ha ka pop ngila du no kata ka jingpen em kata ka jing em ga jong ublei hi ha ka jing em ka jungi te ngila du tu jisu khot igi sya ta ka jing khawai hari bobon ki briu pat am ngala barang kim so tanat bangin wan sya kata ka jingpen em nambar bali ka di khawai jong ka jingpen em kum ki briu ngi yu I ba ki so tanat ki kham so bang ki kham long ka khring bhai ki la dong da don jing khot sak kardan ba kham he mo la dong uble khot de pi ba pinle ya kita ki kam bakhra kum ta so tan hat kum kata te bo uble khot de pi mo hin pin khia ya ki bo ki de ki lak got ki bre uble khot de pi mo pin be ki sut kum ta so tan hat te bosor kum kita ade bo mar khot sak jing pen em khandet ka kham suki no namar bele bo bon ubri yo I ya la di bo udan kam ya kata usngo ba kata ka jing em ba em ka biang ngamdan kam mo ngala le jeseng la khai yang kristan ngala le ki baro longum tu sama ruspa sakai ipan ngadang duna yo I rete ka jing dan kam hadu kata jong kani ke jing penem mar babon kum ki bri ngi kwa bet tangkum ka kamba bet ma tang kita ki basabar ki bagi I hari ma ka jing penem mam bangi ngi yo kam de ka basabar ka de ka jing tre ka basapo hai ba ubri yo sandan ni kata ka jing em ka jong ublei te kata ka Zoe life ka boong ka life of God itself kata ka jing em ka jong ublei ha ubriu mar ubriu la du ka jing em ka jong ublei ha ka por bo adam ha ka pop ula du no ya ka jing em ka jong ublei ula du no sandan ni kata te jisu wan ban ai biang ya kata the life of God ka jing em ka jong ublei ha ubriu te bade yang ta ba ubriu hi ma umla rate ya kata ban yo I jingai ba udan kam ya kata Tarau jisu uyai pensngau si yai pensngau ngi nang ni ru mo yai pensngau si yai pensngau tarau jisu de sim ru kapor jong unowa te mar hang to kapor ki pat ba ki la long bamban hadu kata tin jong ble but hani ngi ibeli jisu sim kenduk sa jong kapor jong nawa ngom belong kapor jong nawa mar kapor jong nawa am ki dar artu ligi jingja
mo ka jingja ka baningkong ka longkom de habalawan kata ka jing slay artali ki wan ka baningkong ka jing penem ye kita ki prangut ke badan hakaliang bad hakaju ko por ka wan ru ka jing bisar ka jong blai ka perthai borok kawai te mentangi ir ko longkom ta mo ka jing bisar ka jong blai ru ka dan hi bat kata ka khubor jong ka jing penem ha ka perthai borok kawai ru ka dan te darau ki mi kita ka mafi ong menep so kita ki syakri ki jong blai beki yalap ya ka gospel lembar balai mentak la de ka ya ka por ka jong blai bai ka gospel bade ban penskon no bat kala apoi no sya kata ka ya ka por jong ka ban kut no te bat ha ka ju ka por hi lembar ka tin jong blai ko ong ha ka gospel ji anes wi anes wang kini ha ka gospel ka jong u ha ka lenong ka balai ha ka khat ka ba khat pra khat khandai ko ong utau banget ha u on am penrem hari itu kau banget ularem lupa. Tinggi iba kaktin jong blai kong, kau makalong hakapor jong noa. Uta baru banget dia hakato kapor. Ularem lupa namar jong kata kajing slay jong ko te. Tem mentaro ngi i. Uno banget ya ka gospel. Ularem lupa. Umdan kam ban up hakata akhir kisngi. Umdan kam ban up hakata kajing bisar ka jong blai. Ularem lupa na duk menta ang kaktin ka jong blai namar bom pediang kita ka gospel. Kau makalong hakapor jong noa kini ki prangot kinget. Tiki yo ke jing penem. Katakan ke jing khot bau bleu khot te wan no kloi se kata kalieng jong ka jing pendem te te bau ki breu mentapat long namar ba ka jing sarong ko mere bla ekran la sarong pelat ha kata ka pop te la sarong pelat ha kata ka bos la someng no ha kata ki baki kile ya kata ka pop ban la pen krau ru ya ka pop kom balong ka por jong no wala pen krau ya ka pop hadu kata ba om ye isu kom ka pop la kala long no ba ka dei kata ka sibenta jong ka jing em bengi em ban la ka lifestyle lada ong ye kata mot pidi ubri bo bisar lada pikiran ye kata mot pidi ubri ba oleh persa ke em lang ka salang te mi i rate kita ki bri ki mi i ba ki don kam ye ka jing pelat ki don kam ye ka jing penem hari kan sepoi pat kata ka por baka jing bisar ka jong blek laya lupa bat ndalayo ipat beki banget kila don kata kalieng jong jing pendem mam badi hang ta bar so sen ei pat kita ki we pat ki bam tre ban snow rem la le nambar ka jing kan ta jong ki hikan tadi nambar kata ma ba ngabengi pen snow ling ba kan ka ling ba kan ki jing hikai bingi yo la pi snow ni ka khubor pediang no kloi yo jisu one pai no shu ba pin lat kan nak ta jing pen rem namar ma uhi u khot ni pi sya kata jing khawai ni isu di tangki sakri ki jong blai ba shu pen snow i pi ba shu pen tip kan ba wan no kloi sya kan ni ka jing khawai jong ka jing pen em kan namar pi baro yui pi we badan de perthai ni don kam ni kan ka jing pen em ba bilang keren Jepang ka jing kawai nang puli ka wai ka jing tho ni gisngi ba utau kupam ude ubar tu urus ya kan masih de full rose masih berkawai te uang itu ki kon ki likhat ki breu ba sha ni jing kawai ni kawai matangi mla an bam la rose itu masih la shet bang ha itu masih o kong itu ki kon le ki khat ki breu bakin wan ban bam ya ni masih ya ka bangalapan kre pan ki kon ha ba ki let chabar ki let perta sa ta surok yong ani ale ya rap ka yeng jo ipa kala plo tadi ta ki dan ki bawan ki yong plo dap sto bat kam tam gidan kita ki itu to gilik khot ki ngap shwa tam le in da yer di khot si ki wen rap da kita ki chulong dan redan gitu ki bam itu gidan gitu ki basu susun ki wan la kawan ki mare sta yen mar ga di yen ka bahe kam janga ta ka jaka ban anda ha ki rung tam i ga di ki pen ban bla pen kre ya ka ta ka jaka khawai tadi ta ku pau da to kum no ki wan de kini ngi fi ki khot ki parlok ki yang em kilom le khot iki ban wan shagin khawai i khot iki ki atho ken yang bang ni le ong iki ba yeng klap lo i pet ki no kita ki bisisha ki ba yet ngi ba kita ki ba sungdon ki jing song khia ngi banda ki rung tang kita ki biyo ekata ka ba tadi ta kalong kum ta ro mo ko ba pi ban de ha ba khot jing khawai ki biru ki thai mar ba ki biru ki kwa be ban yo eka kardan eka position bu ble khot ngangan long kum ta dan masih kuat masih song ben yang mana yang thai te, namun ada story yang. Kadai bestor ke bapi om. Babun sen ki brio ki menjukwa bersuan hai yang mana macam song ben. Ki kwa ban kio. Hari kim apa dek kapor ke jeng utara. Mau habai keren hari ke sengi sepang kata ke jing kot ke jing penem. Mana kat badang keren sepang Petrus. Ken mau na ke gospel jeng Yohanes. Hey bau Andrew ulai siap bandang kong yo utara. Buat ulai alam yo Petrus ru se utara ida. Wong ala syam yung misaya ngatrai Petrus untuk kopor shim serius re ya kata. Hadu ba udah layo mat dalade. Ngasngo baik ke jing penim mem tentang ila yo sngo. Haringim Jumat.
onda bangila mat ngi sutho bangala de unong pop ngadon kami unong panen kata ka de babun sin ki bri hoi ngi wan chaka jinglong kristan ngi de kristan ai ngo iblay la khot ye mo ngi la khai yang kristan ai ngo hara ngim don ka to ka jing shem baru tra par ka jing pen em ka de em ka jing shem baru tra de kata pe ka ngayu i ki mo wat la de ne ya ki weiru kata hakasngi bakala ka bomodam ya ka umat umla te bansan mar sutho ngadei mano mar sutho utau ba it janga de mano bar ngadon kam ban pediang ni o hakane ka jing pen em ngangai unowa barki prangut kita ki men se maki khon jang o ki persakurim bat kalok jang o khoi da perkhat haki breu dan prangut ngam tip ki mara kan no hang tu gidon bat kimpat jumelen ngathra ka pornawa ta pat don ling ni thrai ne ngam tip chu ya don eru moy ki asna ki lingret ngam tip ya kata ban shong halor ko man first time ngathra ban shong kum kita ki ling ki ba he kei ka baki sngo sapo kam thrai ka long kei ka ba yu handa ki ba shabar ke ya kata ka jingjot ma kum bai sadon na nga kwar ban kli ho ha ka to ko por la penjot ya ka perthai lamba kata te pastor kindiat mau namar kibriu me yok kishim sting ya ka jing penem namar kum ka por so na namar kim pat jiyoi ya kum kata kepala ban sejade namar kata kishim sting ada kila jiyoi tengah thrai kinya shimkia ya kata bat mo ngi haban tip ro ke ka masa jia yang ne par belengi don kam ya ka jing penem ladang ngem yo jing penem ke ka ban jia pat ya ka jing em jonga namar bobon sen ladang ngem su tho ka tangi on don kam yo tra ladang ngi su tho ladang klem utra pangin positiono kata ka de ke jing kli ka ba mi ha ka ne ka po mo akwa ban pinia pen shailem halor jong kata ba ki brew kin su tho ki basngap hang ne su tho ladang ngam yo ka jing penem ke pat kata ka bam chikut jonga Kabai ko kran shai be kata kalau kumbolong i pastor rang manne utau banget au Chris ni pulin do khat bakhat reu lai khat reu kong na ba bleu i kata ke perthai ai dino kon ba kamarway u banget au onam jat shu latikna onam jat hai haga pungading kamun yang ni ka perthai on thang da ka tang daga ding on thang da ka ding ding ta ba khin jomble ka ong malangi pule kata ru na ar petros namar bobon pastor ki ong ka perthai kawai shimet in puli na ar petros no malai kong ni yang ni ke stig ba ar ko hep yet na tho menta phi ba da baro ar nga pin kun roi ke jingmot besngor jong phi daga ka ba pin kun mau kenya phi ba pin yo ya kin mau ye kita ki tin ye bala kran upa da kinong ithul pa ba khoj bat ya kata ka hukum utrai bat unong penem dagi apostol jong phi daga ba phi tip yakni ning kong ba ki sngi ki ba khadu kin wan kinong kran ben daga jingkran ben ki ba yat kat kum ke jingkwa brai la ke jonghi bar ki da ong hangno kata ke jingkular ke jingwan ju namar hadu menta kita ki department ki layo thia no ki barok ki sa kumba ki julong na du menang long perthai kamu la tikna ba ke sngi ki ba khadu kin mi ki bri ki besarong kin mi ki bri ki bele persha eu blai kin mi ki bri em ki banum ngai blai bar ki ban plaru bau blai dan kalong tek kum porno wa no wa rakim yang et Yes. slap pat jiu i do slap ti ki ong langi ki wei te ki pen arta tien langi ki wei ru yong pe na do mi sham le asngo kata ka jingwan ke jong train re menta ki sa kum ju na do ki por mi sha do menta ka sa be kum ju kam dan jikala benai mi kum ju sngi ru mi kum ju khur mi kum ju hi te kum no kata ka jingwan jong tra ki yong kata ka de ka ba shu kren thalal ne ka ba shu thok ba shu kor ka ba num jala no la noru Henry hang ni ke tin ke jong blake ong namar giklet khnang igni bala julong ga beneng namendai berbaga kendo gala ne lang naga badaka daga ktin ublai pada haga ta ka perthai ka men kata hawala penishlai ya ka daka kala jotno Henry kita ki beneng bata ki kendo ki menta ki long bala rakil ne bala penne yaki daga daga jo ka ktin ya ka bala rino iki shaka ding ya ka sngi ke jing bishar daga jing penjot ya kita ki breu ki bam reu blai ati kena 100% haga por menchua ublay penjot daga Andre haga bansawan lada pen i lupa te ka promo kumno ba penjot ya ka sodom baga gomora te kumba kalong ya ka sodom baga gomora ru kani ka pertai ka bansawan ublay sa penjot daga ding bagade kita nget nam nget kasyong kita kinong snap Andre ka balaja te kalaja balajot te lajot ka por juk noa baro kita ki mamdan lagi ingling ki lajot pakai mjuk ki breu ki bamdan au kres ngi kin jot aga ding
Namar ba utrai ho ayum shimlawan sini ke percaya ban pendram ke percaya. Ndai ban penim ke percaya da u. Ndai utau bom ngai. Kumba pulien duduk mana. Kita kila rem lupa. Tagay kata ka kien jublay ka ong. Akwa pastor rang fin pulir tu Yohanes tu kalau nong ka ba. Lai de kot lai pun rio. Utaw banget hau kun udan ka jingim ka bam jukun. Utaw tu bam kongu yu kun unum yu i ya ka jingim. Henry ka jimbitar ka jong blay ka yesa halor jongu. Kan jing bitar ke jong blay ke sa alor jong ba ublay aba ubitar ken mau ba ude ublay uba meding. Hebrew nong kat ar de kot ar kundai ke keren ni kata. Tu pulis ngo ba pastor. Namaro blay jongi ulong ka ding ka babam du no. Ublay jong ude way. Ka ding. Uit palat ndre la da bitar umeding. Bara ba ublay umeding katai kala dai ke tujok. Naga bantau tau bam ngat. But kalong siya mo kum pastor kay ka ba uji sukres ukren uang kordet ikita kisnong. Kibam simla Pediang. pediang ne kibam simla sngap ya kata ka ka ba uji sukres ukren ne bekim simla wan siya kata ka jingkala ka bumon. Ma uji su udah keren syai ba hang tu. Ya kini kisnong kumalong kani ka snong kani ka korsen kani ka Bethsaida kani ka Capernaum. Kani ka Tyros kani ka Sidon kani ka Sodom ka kamsim lai iu nong pedim. Kalanget. Long kamsim lai i te. Hari kini pate ka Bethsaida ka Korsen kani Capernaum ki iu kun jong play. Hari kimsim langet te uji su ang lada kini kilai i kumba pipi i kilanget. Hari kini ka mut ka jing penstom ya kini ki belaya snow Kalong khamjor. kalau kamjur sisu bani kita ki bampatem. Babun te ka gini kisngi di em kawan ka jing syukon no bomani kamtam kena samla. Begidon begi jing keren belai nget belai. Ai tu belai. Kami tingi em nayap na iskala vapor ningi syukut no tu. Kam judan kata ka bom jukut kam judan ka beneng kam judan ka jok. Mana bela i kata na mana batai kata. Ba ba ngi di ngi bam ngi em ngi soba ngi sang surum seneng ngi le pop kat bamon enjoy ya ka jingim kyo. Kat badang em. Mau kum ki Epicureans ki ama. Eat, drink and be merry for tomorrow we die. Bam di mar la shangi ni apno. Kata ka jing perkat jong kita ki Epicureans ki balong ki kita ki balak song start kata ka jing nyau ke jong ki yala di. Dari penban ka jing biet kamat jong belai. Baru uji su keren ni kata mau ong ba ulah de betu lupa uji su ba ki bandrong siap meneng peleng tang kendiat pe. Matius menyau dekat kat lai kong tu besut ang baik ke kerdap ke bekim dan baga keluit ke kerdap ke jalan ke lenti. Ke balam sya ke banjot bun ru ki besut na kata. Henry ke bekim kata ke kerdap ke bawit ru kata ke lenti. Naba kalam sya ke ban im. Kilong kendiat ru ki besyam ya kata. Tangkan no? Kendiat. Aku por jong noa prangut kimensim. Tangkan dia. Pada bamdan kamtam kung ki pastor rin mo meneng na keren. Poi siya beneng ki para bengai klampoy ya kemun ka pastor papli asyong marway siya beneng papli. Oh kata ka ba dai pastor ka ba tang ki ba kindiat ki ba siyam nomar ki ba sutu ya kanjing penem. Nama babun sin ki brio ki pediang yu jisu ki miat pat ha kanjing pediang yu jisu. Mat ki pediang ha kanjing seng ngako aban kala bamot dalami biang ki pai biang bat ki yai kala bet hande kim sung thu baki di ban bat ya kata kecing penem mo soitan ukwa ban tu ya kata kecing penem nga prakhat ki khon jong nowa yo wei na kita ta nong kan man kum ta thai don mrung lamar ki hap ton chite yo nga kamau tu jikal pidang kren ro pastor na hikai mau pakai bible kong chite yo ge song de nga ma pidang kren nang ne chite yo klam slap na su prakhat ala dei khon nowa ta tu nowa to nu panga tu la bit nu panga pun song pakha ka jing shit Tak jak kan ben nyabar. ka jing shit ka bri ka baka tu por man song mi por nambar hanget kanum long ku balong kiling man tab don isi don ni so ba kimra ka jik sma mo bar klam ong ngi kam dan so much detail ya kata mo ande da perkat par ku kiliang kar kaliang don lai mala shumut menta kimra de sejerong maki de sepo senu kisong ka umsula pikra ka jik smart tapi kita yo kam de bakai so pakat umnang yo thia ro tharai ki jing pa jing kita kimrat don kimrat ki bapet demiet don kimrat pat mo ba thia men si ki don la ka jong yam ki kim dei la ka pat hang ta unowa bat ki khon ki kongu yo trai
ngaju ong kom ni ka jing penem pihak kongo dei ka comfort zone ka jong pi pateng yo ngan sayo ya kata ka jing penem ngan pidiang yo try ondal abiang kumta harang kwa banong ifi kani ka way ba ka jing penem kam juan ka comfort zone ka jing penem ka dei menta kamot hakano fidon pi haban pidiang no hangta banga keliru pastor hakani ka por hindia ka jing kli kinero mo shumat menta kibri balai o jing penem kumba pila ong ba kani ka perthai on thang no na ka Jordan Rai mo Nadu Jordan Rai. nadu Jordan Rai te kumno pat kita kibala yo jing penem kin like em kum pornawa don ling te kumno pat kini kibala yo jing penem kin like em pat Kumbangi akren mene pastori kata mau ba menchua ki breu ki laj yem da kaling ke jau noa. Kata kalong ru kum ke sterngiu te ya kaban sawan. Marka ling ke kren ya ke jing penem ki haban rung ha kata kaling ki haban don ha kata kaling. Tadeng tak kumbaktin jublai ong kumta la dau u don hau kres. Ulang jing thabat mai ki berem ki la dona akmi ki barok ki jalong thamai hab don hau kres. Habangi puliru iwi Petros nong balai. Kini ke kot ke ba arpo ter ong ki bam shim la ko ngut mendai men ba kata ke jing sha slem ke jong blai kal ap kmi haki sngi unawa habaula dang thau ya kata ke ling haba ki kindiat ki min siem kata kalong prangot bagi lo la im daga kabaha ka jingpin shisha jong kata ka jingpin baptis kapen im yangi mentaru daga babu no ya kata ka jingtingit ka do nrei ka jingwat ya ka jingtip lem babha shawblay da ka jingpin mi pat yu Jesus Christ bolong shakti ka mon ka jong blay habaula let shabeneng habaula penlong hapo jong uiki angel bat iki badon bor bat iki bor ba kada yang ni ta pastor baktin jublay ka ong. Bagi brio ke belakala ke bamot, hang ni ka ong no kilo la im dagay da ka But hang ni ka wan ani ka poy man chaka jim baptist bi ne. ya Ka bamot uno no brio belakala ka mot haban bi na ka haban ngam ka haban dan ka Marang ni ka ong no. Ha ka jim prisha jong ka ta ka jim pin baptist ka pen im yang i mentaru. Da ka babu no ka jing tingit ka do da ka jingwat ka jing tep lem babaw ublay. Kaya kata ka jingwat, ka jing tip lem babaw ublay, jisu ong kata ka de jing pendep ya ka hok baro. Tadeng ta katahi kadai ka bapen sungo bahayu ublay. Hoy ka jing penim kamuan ru tang namar bal aklamut le iskum ka jing baptis henry hap nget hap yang scam hap don bi ya kata ka lieng hadu ka bawai no. Lada ki kun ki rung ki mi no na kata ka lieng namar ba kumo pi ba shit ne ba smautung. Telada haga jing penem gab judani ru ka basuk kadon bi ka jing ki jing tenjo ki babon tadai tala dau tau breu mi no nang tapat tolong ti kum ki kun Israel bala pelai im ki da ka kaduria basaw ka lakat ar liang la pelai im ki nang ta bakilangam lu kita ki spai paro nang ta re da ki la im nang ta da ki wan pai biang ka kanum kat biang sai sien da ki wan pai kin ngam ya hi tadai kita no bo pai dien kin ngam ha ka hi kin jot ha ka ta ka hi Tagadi katangi ihang ni ba ladangi la iyat daw kres iwan le persya yu kres katahi kan long kajing mga bakraw. Nafiyam na pastor. Kang nas skema pastor kata ka jingkli ju fili ba ka juba ju pastor bat nas skema ba ka don aktin ju blade bat ka ba khamsu skema namar ba i pastor ban ya ki baptis pastor bat namar ba ko mu jisu pastor pa ma ba ka po menta bu ong biang ni ku mas sama ong ba ndra khana ko menu men siem Melawan lagi himau ndan mentas hima ju blade so mo kata dari ka benta ka bo jisu udah keren syar Yones Laisan. yes halo so kata pastor kata ngene dokot ka ban ngas tu kalong syaba bengi pet titos ma hakal nang balai ka pesan wong ulapan emingi omna ka jingle ka hok ya ka bangi le henry kat bokom ka jing snai jung da ka jing sat ka jing khar sen bat ka jibet ma mun sem khu bon ka de ka khot ka pen skema se sem store ba ulapan emingi de na mar ka jingle jing store nama bengi kwa mangi nama bengi hok mangi sikri mangi nama ka de ka benta jui masngo bet ko bala batai menta ka jisne jomblei ulapan emingi ade jo kata ka bot pat saka jing sat ka jing khar sen halo jo kata pastor ka pen skema jo pat ka de ka jing sun shap jum sem khu bala tho ha ka sti Ephesus dang do ka hadu ka jing su spa ko hadu kita ke sngi ka juan tribe pastor beli ni thu ingi anu pen emingi nan plat ingi na kata ka ding ni ba ka ji thu jungi ni bo sem khu
Kadai bang strat kadai ke jing kli bre nga kli babun ba kibreu pastor. Kisobe ngilayo jing penem. Komentar ka porjong nawa kawan keslap bawan keslap lala banong ta lieng lara no sejerong. Bang sobe manga bat mengilang ibe piwe. Si sen bangilayo ke jing penem ngipen kongo ya ke jing penem halakasngi ya ke ba ong ka tin ke jong bleng ngile yakta. Mengenget bet bangi onum syak thang handa yangi on rong no. Kabamut hakapor badai bantang yangi wat kita kibala kia no hau kres. Wat ia kamat ke jong kiru dan kaman thang no do jor terai. Namar balai ya kiru lami bat la rong no ken. Kata kali ke jingkermen ka ba crowd bat kata ke jing rong no kawan par kedai tang hau kres ken. Badai tau lieng jongi mentaken. Umdai mamangi bangin ya thao kum hakapor ke Noah usim cis pa arpos nem uhaban snai ya kata ke yengleng haru jisu ang ngala pendap kedai tang ban kongo yo. Ban kongo ban priang yo ban bariat kat kum ketin ke jong. Ya ke ai ke bau ong. Bar sisen bangi ya ngitep bet bangir ngin lait. Hoi kat bangin ang em hakani ke perthai hakani ke jing penem ngi kendu ke jik sma jong ka pop kum menela ikran. Ki priu menta ki sarong ya ka pop. Kemudian iwe uri orang ba ru start ong kum ne. Menshwa ka jinglong soti ka bamot ka dei ka ba crowd baki arngot hakata ka ski wala kanti kurim yaki ki kendo ya kata ka jinglong soti ki ka gift ne ka Gift of marriage ken. ka gift of marriage ba ong harai menta ta itai ru orang ba i ong mo ka dei ka gift of birthday babon ki jot haka singha mo ki haka singha kwa ayu ka dei ka jing dei kum ta ter haka jing lang si samla i ki jot berkata kali kiki basongsi bangiyo i ya ke perthai ban ngitip ru ya kani kan benta bling on ra ngi kentien soti nama pol ong ala penite aktin mat pi Kum ka sati. kum ka soti ta bad we breu kum bad krista kum ka jing penem em kadi ka jing te aktin bangi wan biang sa ka jing long soti oi mun shwa ngi la julong perthai ngimtip hari hangta ngi la wan biang hakata ka jing long soti la shon sharp yangi do man sim ko ban ngi don kam ban yai ne la ngim yai ne padam kwa banong kidon ki breu em ki kwa no wood kai ka call jong ka jing em hande ka call ka ba crowd jong ka jing em ka de ka jing penem ko ba mane sadon ara ngila su tho ya ka jing penem em ngila scam ya la de kata upol uban ya ka ne ha ka stage ki nong koren do uta ubayeng to pet bo nai kelon namar ka jing penem em ka pentikna ngi bangi nai kelon la ngim su tho kwa banong pi ba teng teng ngila yo ka jing penem hari-hari ars ngi kelon no kata pen scam ya ka jing penem and then kasawan ka calling ken emno na pastor Oh kadai pastor kata but ban su olor kata meneng ne keren te sipang ki yingling noa. I agini ki sni ki bri kim tre man tang si manero. La da kiwan tang hi manero em at least ki yo ejin kai. Am ang hi mani bom dan mesim ba khot re ki chi shikri ki badan yo mesim ba khot. La da kiwan shi ki shikri ki badan yo mesim ba khot ki yo ejin kai e jin sneng ke jing pen bet ba ke jing pen mien ka ba ha ka hok uta obri unyo long janai how blay yes tadin da yo jing pen ngap yo so ke jing kai ro tamula yo jing pen la kamut la em bet ngap yo i ta da tin jum blay ka ong ba na ar timothy gil no balai ko khat re khat yo ong ba ke ka tin ke jum blay ke de ko prasad do men sim ya ka ba pen men toy ngi ke jing kai meno ban kai kitai ki bla dap do men sim kila ban hikai kila ban sneng kila ban penbet kila ban penmelian te ban ai ke ketien ke jong blai khnang we ki bri ke long melian ha ka hok ke jong blai khnang bakin long ki bajanai hakmat jong blai ha ka ta ke jingle ba bha baro ka bomot hakmat jong blai namar bakini kila ko go ye ke ketien dei ta ketien jong blai ong bo blai utip ye ki sngi jong ki bajanai ba ka jiyo kan ti ju ki long bam jukot ka sam lai pu nyo ka khot khat pra but ndei tang ya kata ka bekinyo kenti ke bam jukut kyo e ke beneng rehang tu ka khot ka khandai ko ong wala dang idon makana ka khandoro ha ka por yo ke jinjin jar kinum yo le ran bat ha ka sngi jong nem sni ru kin kedang kamut ha ka khandoro yo jingker ku la da la let nan ke khandoro yo jingker ku tegre kita bon ki briu ki sngok thai ru ban skap pa dia ka ktien marteng teng ka ktien jumlei ka khor palat ka e palat but I down ni ngi singim la ni kata ke than rei ladani ong baka e duai ublei baka ke ba e kan long jam war jisu ong kata ong la fi e janga samar ka ktien ke janga baru kular ong an ai fi human sem ko human sem ke jing shisha ken
Kurang la fiit yang asumar ya kaktin ke jong aru ang to. Balai na maru ang kum tau ko pa jong aru it ya pi bangir nginwan pan syong pi. Kamu sisien bangi it yu Jesus Christ ni it ya kaktin ni it ya hukum ke jong o. Mar hukum ke jong Christ kredang arteli. Ban it yu tribe blade ke donut mesim jingmut ke borboro par ka ar ta hukum ka long. Ban it yu parmajan ko it ya lade. Tarang it plat ifi ki parmajan tagadaw ikren baik pak sipak nang ne dan sidan compare ni syak keren ben kat no kam lele kata tambah nyu beneng mopi tagade kata ka pertigan keren ko por nawa keren ko por adu mentar ki keren por jisur ki keren im kata kam de ki issue yangi keren namar ba pir pinyo ek jimpenem pir pinyo ek jin kala ka bomot bat ni stunat ek kata ban ni keren na ka ju iska ju bo breu hi ubadang le ek pop em lada keren ban weng kata ka pop em wet pita ki breu bedang le pop ki thut ban ki breu ki kwam kelamut ki kemen apa ki asngoi ki jing penem bagata ka de ki jing sha bang yo ki jing penem kawan ki jing kemen ilangi pulin tu Isaiah tu kalau nang bakat arma kangum no Namar kata daga jing song kemen pintong nakapukri ke jing penem. pi ngintong na kai da ka jing song kemen ngintong na kapukri jong ka jing penem tadi ta habangi ngiyo ya ka jing penem ngi kemen na ngi kemen ru bantong ya ta bandi na kata ka kakatien ka jong blai man la ka singi tagade kata ngi iru aka jim jong sakayas hadian bu yo ka jing penem kawan ka jing kemen haga jing jong hadu ba mensyua ubenut bakan mi ke pisah tengkana pelajuk mu remental da kami isiteng leban siu sausya aru ukuman na maru boleh ulah yo ka jing penem kan mau tu samlarus pa apa ubenut bat umi no da ka jing sosi Namar boleh baka pisah ke kam koridor ban ya ke jing penem. Mo? But isu kemen siapa so habang ios ngo ispang ka GM ka jong sakayas habo ya kendu yu jisu habang ipet ru neki kam jiki postal ka GM ka jong Cornelius habo Petros uwan ka yeng ka jong habo mesim ko jong blay uhiar kat bo Petros udang yalap ngi isha ka dap da ka jing kemen ha to ko po. But ngastra bat ikane ke bo Jesus Christ Ukraine ha ka GM ka jong iwe piwe. But kane di ka kentien bo Jesus Christ Ukraine kini khatwengan ki sanran shabun ki shabeneng ha ka khat ka ba khat khandan ru ga lenong ka baru praju gospel Matius uang nama kata ke into ki dalin no mapi to pelong sanran ye ki bin riu baro depan baptis ki ha kerteng ga jong kupa ba jong kun ba jong men sim khut de hikai ki ban sumar ki ke baro kat ki bangala hukum hapi hakmiru ngalong ringkat bat pi halakasngi hado ka bawai no ka pertai but abangi phai shene ka jimpene mo pasong sunat abangi ka jimpene ka de bokong san tamdo ha ka jim ka jong uprio but nakani ka jimpene ka tin ka jong blay u Jesus Christ udah hukum ki sanan wang hikai ki kamumot ka khot bar pokong hikai ki ban sumari ke baro ya ka bangala hukum ya pi kata ke ke bo Ukraine ya gini ki sanran kamut ka jim ka jong ba jingi we pi we kam kut tang ha ka jimpene habangi ayo kia ka jimpenem ka jong try ini ben yo sngo pat sa ka ji kai ka e ka bo Jesus Christ u hukum iki sanran ini ben yo sngo ya ka ta ka ji kai ba habang yo sngo iki ji kai ka muat ngiyai ne bat unyo nong penem jingi ba bang ngiyai ne bo nong penem ila ban sumari ka e u kren re ba bon sen ki bre am ki sutna tanga ka jimpenem pastor re bon sen pat kim kwa ban snga ji kai ta ba bon sen am ki phai Ka basusi ka lang ki thai tem puli Bible ro. Buan lagi beri yang kim tip ketien jumlai. Ban pule Bible. Kim ban tip pastor deseng. tang kanot li ki yurgidan kitab kanot li gidan. Banong li kanot li ki khot kanot li ki nong li ta jakai ba. Lada keren ni kitab lah kasi kai gini pastor. No ngala ngimtip ke kamera hayi yang teka mentoy. Nomor kan tu li kamera. Bukan ni ke building dapat nabar ti igoi building. Pinarung siya po fitip kan tu li kamera. Tong ka Bible kan tu li kamera don. Fiaptip siya kamera kan. Fideli siya yang tapi siya kamera ayu. Pipet kay ka kamera don kamera seja kamera tia. Oh don lah kejong pa Bible. Kay fifi don ka fikwa kamera basdang filit Genesis. Fikwa kamera kumno bangadiban ya hakaan ka kanun filit cik Exodus Leviticus kidon kamera. Tong ala pintip dikita ta kay mo badang kran mentan pastor hoy nga aingo yu blay nam ta kani ka juk ka bamenta. Kran ka social media bat mangiru ngiwan ya pilang ba ka YouTube ya hereng juong pat ya kani ka benta. Kani pat kamla ban simpat ya ka jing syakri ka bapi kenduk lang. Mo ka jeseng lang. Nama bobon ba ki bri mentai kelas subang masyo hayang masyo sengap. Ki mistnat li jeseng. Kyong ang ala pai don sin ka jigjang ba
do kani ngayo skong strat hai kata wa illustration mo kumba fi handai pastor ikran shai lek cha kata ka jeseng ka badap do men sim khoi pat dei badap do men sem yo thia amar kam dan jingbot hang ta pat ma visually yo thia lek hai badon ji kai Bat kani kan ba finang kren pastor kawan haga jingbut dah. Man syakri na yeng em hoi kabiang mereka don ka jingduna pa. Bagata ka jingduna ka long phim yo bani shimenta haga jing mani jong ka jing ai. Marla ka miss ka tam kamut kam long complete. Mar ka jing ai ka kam ka jong blay ka ka jing mani. bang ikran sipanga ji shakri namar bon sen ngi ong bet na yeng hoi ni strat pi pe ai ngo yo blai hari gi mau pada pi ba phim jai tu ban ni jeseng nama kaya per ka pi kan do lang si sen lodon to khuna ka khme ka ong lek jeseng ngada pon jeseng mana step ngon jeseng shei ngada pe ta nam mobile mana ta ngam do kam shu jeseng latip tin jong play ong ngap shom ba hieng ka khme ong biang ma tu ta khon hari ka tu diski si po ya ong ya se mai le bam KFC ong up ba ya se le bam to ong wan ne kamera ka dong ka TV ka ba he ba tu ka menta de ka juk you the most what be advertisement KFC talawan de advertisement KFC ya pet mente KFC ente tamang apa itu KFC order ma ada order kum no ne kiti na kini aso hingi ang ka ju itu me ala pet itu pastor hari melak bani kran tu pastor pa bani kran tami hable jatu ma ta kalong kum ju me benda KFC mla ta kalong kum ju ka jeseng em kawan aingo kawan ka jingi kai hari medon kampat ka jingi selok medon kam bani kran me haban lek bani kendo Bat bani thu ru te ki pastor moi ki jing e. Ne kita ki jing don kam jong ki mat jing duai. Kenang ban yo ban duai nam ta jong ki kam ta e ban yo bukti. Kata dia pastor nggak dia nama kata hoi ngisu tu kipas jangai kita ngim jula bani kendo hari dia kata ngisi aware balik ini jeseng kerpang ibu pengila bani kendo nama kadon ke jingi per ya kata nama hakan ni ka por ka mamenta kan mau bet ka screen kan umla ban replace ya ka jing syakri ka baya kendo langken ai ngo yu blek kadon ka screen bengiyo ban pek ka ngisan nang ta handai ngim dei ban eno no ya ka jeseng lang station nong hebrew po apsan ka kran ban ngai hakan ni ka sing kan ni ka jingi kai ka long ka jing khu ya pi nginget ro ba pinsung thu ba ka jing penem kala don em api ala pi su thu banong pastor ngatip ba ka jing penem ngampat dio namal ngampat pediang pura yu jisu hoi nganget hari ngampat pediang pura bat la ye thu ro ha kan ni si ka por jung nowa ala penjot ya kata ka perthai da ko bat ya kan ni ka perthai ka jongi mementa on penjot ya ka da kading bat ban light em de tang hau jisu mo u bo undai ka lieng ka jongi kan ban lada mo u umdan ha ka jing em jongi akwa banong fi ka jingjot ka balati kana dei kata pediang yu ngine le ha ni ka por ka bangin duai yo don na pipi ju bu teng ba on bu teng kaneri ka sngi jong ka jing penem kan kaneri ka por jong ka jing penem ngan ITA pastor kan ka por mo menyelam yang isa ka jing duai balada ban nganget ru pin duai ru nam ta ki bdan ki papang ki bositom ru ngine duai na ni ka por banginget bu trai don ban le kamba ba jing pen kya kan Pila ban duai bat nga kani ka por na syarap ipi hindre gani di ka por ka bakentang kani ka por ka bakerpang kani di ka por ka jongfi bar utrai bat ai bagani ka sngi kan long ka sngi kha ka bakan jaman sem ka jongfi ngam tip pi pet mentan pi pet hadien hindre ka ta ka sngi ka ba fi pet ya gani ka jinkran bat long ye ka ta ka sngi kha ka bakan jaman sem ka jongfi na marshi sien ba pi kala ka ba mot Bible ke thu ingi bala tho ga kerteng ga jongfi ha ga kitab jong ga jingim na marla da ga kerteng ga jongfi kamdana ga kitab jong ga jingim bret no yu tau brio shagata kapung ga ding ong ga tin ga jong blai ka Bible ke thu shai ga ta te jarbam shimla sham ya ka kerteng bala tho ga kitab jong ga jingim bret no yu shagapung ga ding dein ta la fila dan ga kerteng ga jongfi la register fi komu tau nong shong shong jong ga beneng kata ga la biang Hagani ka sngi ngai hama fi pediang yu jisu na do ka donor ke jong fi an tho ka kerteng ke jong fi haga kitab jong ke jingem lapan long fi ki dong shong jong ka beneng na do menda ka sngi ini dwai bot ban ngai ni jin wa on try jis try Jesus ai ngo ime ai ngo ba mi et yang atrai ami eat yang atrai mayu sngo ni ka kubor yes ngo ni ka kubor ka dei ka kubor ka ba me pen sngo yang a kali ka kubor ma pat ngo unong po unong po pediang ime jisu tapi dia ngi Jesus kumunong po ngadon kam yu nong pen em Kamu nompak ngadan kami nompak. wan try jisu po donot chonga
nget me mahap yang me sat yang la ka snam ga jong me na long jing thao ba thamai tho e ka kerteng ga jong ha ga kitab jong ga jing em ha ka teng jisu amen in the way ni ka po try angu ime ko pa yani ka por ka ba kodor ni kon jeme ki pidiang yeme aingu num ta ka sngi ki la pha shime ki pidiang yeme man do man ta ki num phai din cho long kat ba long jagat ba jangi tip ka jingem kam dai ka ba suk ki jing bil shoy kin wan jing tun jo kin wan ki jing e kin wan no ki kon jeme kin yai ne pat me ko try de mar kim ya i mar we do man ta ka sngi jisu u yat pat phi ngadwai u traw ya bat pi ki khol khram un pen madan ki jing khang nong baro un pulwet jin bagi ta ki ding jing khanar baro un kdia al kol kai but of ya but u chisu pi ya ga jing job ba pin ya ga jing job ki jing job pin ya na ga buram shega buram ngadwai ga karku but yai ne au try number ka por ka long tang khndiat yai sha shi tam khndiat por ka khin ga job lai ka ang mor la khat fi shaga ta ga buram bam jikot ka jong la fi shakri u try wangan pen janai fi buwangan pen shat por fi ngan pen scam ya pi pangangai na do mata ka ski utrai unang trai ia kata ka kam ka jong o ka ji em jong fi ha ka teng ji sung i duang ai amen but amen amen la da fi ko wan je sang sa wan shibit ha ka por khat we ba je ngi do nang thep mo lai no kwar pakum ju ru shibit jan mit san ba je ha po nong thmai ngi do ni ka je sang pila ban wan la phim ju le je sang shino shano ni phim non jakale che ai ka jing khang jaga potnet ka play nam ta jong phi wan bangin ye shiman talang ban mani ban yero you try but bangin shakri u ai ba kan long kumba u david u ong na la kamen abaki ong yenga yang in le shagi yeng jong try de yeng tang yi pen kan mau biang phi khat ar khat lai khat southrik december kanon ge jeseng healing festival hang ti boiram bong ha kam madan kurkalang ngi invite ifi gi pen tip ye phi finang la ban bu ka jing dawai bin pen kre lo ka jong ka donot ka jong fi ru bin wan ha ki te ki je sang pen tip lang shigi bhayeng ba sam ki jong fi ki perlok per jor ki jong fi ya ka ki je sang khat ar khat la sau december hamadan kurkalang but agane ka teo ka ban sawan ru in ye kren biang anta ka singi ki kren chpang ka jing penem but agane ka teo ka ban sawan ngin kren ru ka jing khot ka jong ble she ka ji shakri pangangai kan dolong jikar khu shisha if you blame kar khu ipi in say kan do shibet khat baje ane shibet san baje trying kar khu ipi kabla shibon pastors baro amen